U Syiem Alexander the Great u la long u syiem uba don nam, uba don bor, bad uba stad haduh katta katta. U la dei u syiem jong ka hima Greece, bad u la synshar ha kane ka hima kumba 13 snem eiei, naduh u snem kaba 356 haduh ka snem kaba 323 shuwa jong u Khrist Jisu. Bad ïa ka nam ka burom ka jong u ka la par kylleng sawdong, ki briew ki ïakhana ki ïakren shaphang jong u. Bad ka jingkhraw ka jingdon nam ka jong u ka la nang kiew, ka la nang par na ki por sha ki por. Une u syiem, namar ka jingstad bad ka bor ka jong u kaba u don, u la pynïar ïa ki pud ki sam ka hima ka jong u. Bad kane ka hima ka jong u ka la par shaduh ki bynta jong ka ri Egypt, kumjuh ka Asia, wat shaduh ka bynta jong ka ri India. Hynrei wat la u don hapdeng ka jingstad, u don ha ka bor, u don ïa ka nam ka burom, namar ba u long hi u briew, ki sngi, ki por, ka jingim ka jong u ka ïaid. Ba ka wan ka por kaba u hap ban ïaid ïa ka pang ka shitom ha ka met ka jingim ka jong u. Kumta ha kawei ka sngi, une u syiem u la sngewthuh ba ka por ba un leit noh ka la jan eh. Kumta u la khot ïa uwei u shakri uba jan tam eh jong u ha ka hima kaba u don. Bad haba une u shakri u la wan ha khmat jong u syiem, u syiem u la ong ïa une u shakri, "Ko shakri jong nga, ka por ba ïa nga ba ngan leit noh ka la jan. Hynrei hashwa ba ngan leit noh, nga kwah ban ïathuh ïa me ïa ka jingangnud, ka jingthrang ka jong nga ba men leh hadien kaba nga la ïap noh." Ta u shakri u la phai sha u syiem bad u ong, "Ko Paiem, kaei kata kaba phi kwah ba ngan leh? Hukum seh ma phi Paiem, ngan leh ïa kaei kaba phi ong ïa nga ban leh." Kumta u syiem u la phai sha u shakri u la ong, "Nga don lai tylli kiei kiei kiba nga kwah men leh ynda ba nga la ïap noh." Ta u shakri u la ong, "Hukum kein Paiem, na ka bynta ka jong phi ngan leh kat kaba phi ong." U syiem u la phai biang sha u shakri bad u la ong, "Kine ki dei ki lai tylli kiei kiei. Kaba nyngkong kaba nga da thrang eh ba men leh na ka bynta jong nga hadien kaba nga la ïap, ba kata ka long ba ynda haba nga la ïap noh ma nga, khlieh khot khlieh wer ïa baroh, lum lang ïa ki doktor baroh kiba don hapoh jong ka hima ka jong nga. Ong ïa ki ba ïa kane ka met ïap ka jong nga kaba la thep ha ka synduk, ïa ka synduk met ïap ka jong nga, ba yn rah tang da ki doktor naduh na ïing haduh hapoh jong ka lum jingtep. Kata ka dei ka jingthrang ka jingangnud kaba nyngkong ka jong nga." Nangta u syiem u la phai sha ka bynta kaba ar bad u la ong, "Ko shakri ka jong nga, ynda haba nga la ïap noh nangne na sla pyrthei, da kynmaw ruh kumjuh sa kawei, ba ïa ka lynti ïaid naduh nangne na ïing syiem jong nga haduh hangtei ha lum jingtep, kynmaw ba ïa kane ka lynti ïaid, siang ïa ka da ka ksiar kaba nylla, siang ïa ka da ka rupa ruh kumjuh. Bad kane kan dei ka lynti kaba baroh kiba wan na ka bynta ka jingïap ka jong nga kin ïa ïaid halor jong kata ka lynti ksiar." Bad kaba lai, la ong u syiem ïa uta u shakri, "Ynda haba nga la ïap ma nga, kynmaw ïa kane kawei shakri, ba men thep ïa ka met ka jong nga hapoh jong ka synduk. Hynrei kynmaw ban sei pat ïa ki kti ki jong nga shabar jong kata ka synduk. Kynmaw pat ban sei ki kti ki jong nga shabar jong kata ka synduk." Shakri u la sngew lyngngoh ngaiñ, u la sngew phylla, ka bym ju sngew koit kaba kum kane, ba u briew un pan lane un thrang ïa kum kine kiei kiei baroh hashwa ïa kaba un ïap. Kumta u shakri u la ong ïa la u syiem, la u kynrad jong u, u ong, "Ko Paiem, ngan leh ïa kaei kaba me hukum ïa nga ban leh." Hynrei hashwa jong kata, u shakri u la phai sha u Paiem, u ong, "Paiem, kaei kein ka jingmut jong kine ki lai tylli kiei kiei kiba me hukum ïa nga ban leh? Sngewbha ïathuh kein Paiem, kaei ka jingmut jong kine, khnang ba ngan ïoh ban pyntip lem sha kita ki briew hapoh ka hima ka jong me haba ki kylli ïa nga ha kawei ka sngi." U syiem u la phai sha uta u shakri bad u la ong, "Ka bynta kaba nyngkong, haba ka jingïap ka wan lap, haba ka jingïap ka wan lap, ko shakri jong nga, kynmaw ïa kane kawei, ym don doktor, ym don dawai, ym don jingsumar kaba lah ban pynim pat ïa u briew haba ka jingïap kan wan. Ka jingïap kan wan lap syndet syndet ha ka por kaba ngi ngim poi pyrkhat. Hynrei haba ka jingïap ka wan, ym don ba lah ban bat ïa ka. Kaba ar, kaba nga kwah men sngewthuh nangne ka long ba ka spah kaba nga lum, kaba nga don hapoh ka hima ka jong nga, ka ksiar, ka rupa, ki jingdon jingem, ki jingbuh jingsat baroh, ki pliang ksiar, ki khiew ksiar, ki ksiar ki ksah baroh kiba nga la don, kine baroh, hadien ba nga la ïap noh, kin ym lah ban leit bud bad nga sha lum jingtep. Na kata ka daw siang noh ïa ki ha ka lynti ba ki briew kin ïa ïaid halor jong kata ka ksiar. Kaba lai, ong u syiem, kynmaw ïa kane kawei. Ngi la wan thylli shane sha sla pyrthei. Ngi la wan lyngkhuid shane sha sla pyrthei mynba la kha ïa ngi na ka kpoh jong ka kmie. Kumta ruh kumjuh ha kawei ka sngi, ynda haba ngin leit noh nangne na sla pyrthei, ngin leit lyngkhuid kumba ngi la wan lyngkhuid. Kine ki long ki lai tylli ki jingmut jong kine ki lai tylli ki jingangnud ki jong u syiem. Para mynsiem kiba kordor ha u Khrist Jisu, ka Baibl ka ong, kan myntoi aïu ïa u briew ba un ïoh ïa ka pyrthei baroh, hynrei un duh noh ïa la ka jong ka mynsiem? Da ei keiñ un ïa plie ïa la ka jong ka jingim? Para mynsiem kiba kordor, wat klet ïa kane kawei, ba ka jingim ka kham kordor ban ïa ka spah. Ka jingim ka kham kordor ban ïa ka jingdon jingem. Ka jingim ka kham kordor ban ïa ka kyrdan bad ka degree kaba ngi don. Bad namar kata ka daw ngi hap ban kynmaw ba ka jingim ka long kaba kordor. Bad ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli ha kane ka por kaba mynta, hooid, ha kane ka jingim ngi ïa sngew pahuh, ngi ïa sngew pahai. Hynrei ka jingkylli ka sah ka long ba hato kito ki lah mo ban leit ryngkat lem bad nga bad phi ha kawei ka sngi haba ngin ïap noh? Ka sngi kan wan ba ka jingïap kan wan lap. Ka sngi, kata ka jingïap haba ka wan lap ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi, ym don uwei ruh uba lah ban bat. Hynrei kawei kaba ngi lah ban pynthikna ka long ba, kawei kaba ngi hap ban pynthikna ka long ba, lada ka jingïap ka wan lap, kumno kan jia ïa nga bad ïa phi? Ba ka don tang kawei ka lad kaba lah ban leh ïa kata, ba kata ka long da kaba ngi phai ban don bad pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingkylli kaba nga kwah ban kylli ha kaba khadduh ka long, hato phi don ne em ïa u Jisu ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi? Lada phi don ïa u Jisu, phi la don lut kyrhai. Lada phim don ïa u Jisu, phi long kiba kordit tam ha kane ka jingim. U Blei un kyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Amen.